ha kane ka sngi, ha kane ka step kaba nga don hangne ban kren ïa ka ktien jong U Blei, ka kren shaphang ka jaiñkup. Suk uba sait khuid ïa la ki jaiñkup, ba un ïoh ka hok ban wan sha uta u dieng ka jingim. Na ka ktien ka jong U Trai, na ka kitab Jingpynpaw kaba khatduh jong ka Baibl, na ka lynnong kaba 22, ka dkhot kaba 14. Na ka lynnong kaba khatduh jong ka kitab, jong ka ktien ka jong U Blei, ka lynnong kaba 22, ka dkhot kaba 14, ka ong kumne: Suk kiba la sait khuid ïa ki jaiñkup, ba kin ïoh ka hok ban wan sha uta u dieng ka jingim, bad kin ïoh leit psut da kita ki khyrdop sha kata ka nongbah. Ngan pule dkhot ba 15, ka ong kumne: Shabar ki long kita ki ksew, bad kita kiba ai ksuid, bad kita kiba kyr-eit, bad kita kiba pynïap, bad kita kiba mane blei thaw, bad kat baroh kiba ïeit bad ba thaw ïa ka lamler, kita ki long habar jong ka nongbah. Ka Baibl ka kren ïa ngi, suk u briew uba la sait khuid ïa ki jaiñkup. Amen. Lai tylli phi lap ba ka Baibl ka kren bunsien ha ka Baibl, ba ka kren ïa u briew uba suk tam. U briew uba suk tam ha ka pyrthei dei uba shaniah ha U Blei. Bad kaba ar, U Jisu u ong, suk uba khuid ha ka dohnud, naba un ïohi ïa U Blei. Kaba lai, suk uba la sait khuid ïa ki jaiñkup, namar ba un ïoh rung ha bneng. Amen. Lai tylli kine kiei kiei ba ka Baibl ka record ha ka ktien ka jong U Blei. Ka khlem ong khyndiat ruh. Suk uba don spah, uba don phew, uba don kyrdan. Hynrei ka ong suk uba shaniah ha U Blei. Suk uba khuid ha ka dohnud. Suk uba pynïasuk ïa lade bad U Blei. Bad suk uba sait khuid ïa la ki jaiñkup. Amen. Haleluia. Ka ktien jong U Blei ka kren ïa ngi da kane ka bynta, da ka ktien ka jong u. Suk kiba la sait khuid ïa ki jaiñkup, ba kin ïoh ka hok ban wan sha uta u dieng ka jingim. Nga kwah ban ïakren ha kane ka step shaphang ka jaiñkup. Ngam kren kane ka jaiñkup ka jaiñsem, kaba phi phong, ba phi kup, kaba nga kup, kaba nga sem mynta. Ngam kren ïa kine ki jaiñkup ki jaiñsem kiba itynnad, kiba remdor, lane kiba tad, lane kiba kumno kumno ruh. Ha kane ka por kaba nga kwah ban kren, ka dei ka jaiñkup Blei. Ka dei ka jaiñkup kaba ïa effect, kaba ktah ïa ka khet Blei. Ka dei ka jaiñkup kaba U Blei u donkam ïa uwei pa uwei. Ka jaiñkup kam thew ïa kane ka sopti kaba nga phong. Kam kren ïa kane ka sopti kaba phi phong. Hynrei ka jaiñkup ka kren ïa ka dohnud kaba, ka jingïadei bad U Blei. Ka Baibl kaba kren hangne, kaba u Ïoannis, une u synran jong U Trai, u Ïoannis, u apostol Ïoannis u ong, suk uba khuid bad uba la sait khuid ïa la ki jong ki jaiñkup. Lada ngan ym ong ïa phi kaei ki jaiñkup, ïoh lehse phin sa wan ha ïing, phin loit, phin law ïa ki sopti bad phin sa leit sait. Ki khun ki jong U Blei, da phi sait sa katno katno kane ka sopti pyrthei, ka khlem don jingïadei bad ka dohnud. Ban sait ïa ka dohnud ym dei sabon pyrthei, dei tang ka snam ka jong U Jisu Khrist. Amen. Dei tang ka snam ka jong U Jisu Khrist kaban sait khuid ïa kane ka jaiñkup. Hangne kren ïa ka dohnud. Suk uta uba la sait khuid ïa la ka dohnud. Ngi dang ban ngai ngi ka bor Blei, ïarap ïa nga ba ngan lah ba ngan sait khuid ïa ka dohnud jong nga. Ym da ma nga, hynrei da ka snam bad da ka jingïarap ka jong me Jisu. Dei tang ka snam ka jong U Jisu ban sait ïa ka dohnud ka jong phi. Amen. Ko ki khun ka jong U Blei, don bun ki briew kiba leh khuid palat ïa ka doh. Don ki longïing ki longsem, ym long tang ban rung slipar juti hapoh ïing. Ka jingleh khuid kaba sha palat. Don kata kawei ka longïing ngi ju ïakren. Ka jingleh khuid ym long ban mih habar. Dei ïa khublei kti, ïa khublei te ïa khublei tang ba bat sah beit kumne. Ym long shuh ban leh kumne. Dei ïa khublei kti shuh ïa khublei. Bat bat sah beit kumne haduh ban da um, ban da ïoh sabon, ban da sait, sa thep sa ñiad. Namar balei ïoh? Ba sngew kynjing. Ba tip u leh kumno, u leh kumno utu u briew. Leh khuid. Bad ngi ju ong, da khublei kti hap da khublei da leh bha kumto. Katba ngi tyngkhuh da sngew ba ka khih ngir ka met namar balei? Sngew kynjing. Don ngi ba ngi ju ong da kawei ka longïing. Ka jingïaleh khuid haduh shaba palat. Nga ju ong, wat ïa ka shini, shuwa ban thep ka pela hap sait shuwa. Ym shaniah company pynmih shini. Sait shuwa mula mula sa thep. Wan na ïew. Mar ba wan ju wan kumto hangtai habar. Lait law ïa ki juti sopti baroh, ym dei ba sheptieng corona. Haduh mynta ruh. Mynta ym don corona shuh. Lait law ïa ki sopti baroh, khun ai ka rubber, ai ka sabon nangne, ai ma ngan sum ngan sait. Sa rung ha ïing. Ki nang mut ba kata da U Blei un da wan rong ki ïa don mynta ha bneng, ong em. Da phi leh khuid ha ka doh sa katno katno ruh kam don jingïadei bad kaba kynja mynsiem. U Jisu u ong suk kiba khuid ha ka dohnud, naba kin ïohi ïa U Blei. Suk kiba khuid ha ka dohnud. Ynda phi khuid phir phir ka met ka phad, ki jaiñ ka ïing ka compound ka jong phi baroh ym don uwei u ñiut u ñiar. Hynrei lada ka dohnud ka tngit, ka jaka jong phi ka dei bad u ksain. Haleluya. Ka dei bad u ksain, bad ki ñianglar tham, ong ka Baibl. Ka dei ka jaka kaba poh, dei kaba poh tham. Hynrei lada phi don ka jingkhuid ka dohnud, phi don bynta lang ha ka hima ka jong U Blei. Bad phin ïaid ïa ka lynti, ym dei shuh tang da ka simen, da ki tiles kiba ong, da ka ksiar ban la. Amen. Suk kiba khuid ha ka dohnud namar ba kin ïohi ïa U Blei. Lada kim don ka jingkhuid ha ka dohnud, phi ym lah ban ïohi U Blei, phi shu ong. Da ka daw nga kwah ban pynshai ka jinglong Khristan kaba U Blei u kwah ka long dei ban don ka jingkhuid ha ka dohnud. Kam pher ngi don ha ka balang, kaei ka balang kaba ngi don. Kam pher ha kano ka jaka kaba ngi don, U Blei u kwah ïa ka jingkhuid. Suk kiba la sait khuid ïa la ki jaiñkup ba kin ïoh ka hok ban wan sha uta u dieng ka jingim, u dieng ka jingim hangne kren ïa U Jisu Khrist. Uba suk tam u dei uba la sait khuid ïa la ki jaiñkup, phla ïa la ka jingim, phla ïa la ki pop baroh, ïehnoh ïa ki pop baroh. Kylla kaba mut, im ka jingim kaba thymmai. Pdiang ïa U Jisu ha ka dohnud, leh ïa ka mon ka jong u. Uta u dei u briew uba suk tam. Amen. Nga ïathuh ïa phi ka por kaba nga kylla ba mut. Shuwa ba ngan kylla kaba mut, ka jingim ka la jot, ka la pait, ka la pra. Ka jingim ka bym don jingïadei khyndiat bad U Blei. Ka jingleh khuid jong nga mynshuwa ruh, ha ka por ngam pat kylla, ki dang don ki dur, lada phim ngeit sa wan peit. Sa kylli lang i mei hangta hi ruh. Nga leh khuid bha mynshuwa. Naduh ba nga la shong kurim, ka ïing jong ngi shnong ka la tyrñiuh tyrñiaw, kata ka ding shisha. Katba don ma nga, nga pynkylla man ka snem ïa ka ïing. Nga leh kaei, nga leh kaei. Shu ong ba ha katu ka por, ym pat kylla ba mut, ym pat riewspah. Ba da dei ba ha ka por ba la kylla ba mut la ïoh, Blei la kyrkhu, la lah ban leh shibun kiei kiei. Hynrei shu mortify kata ruh kwah ban khuid. Te hynrei phi tip ne em, lada nga thiah miet ngam ïoh thiah. Kwah leh khuid, kwah leh style kum phniang, 1 kilo shi taïew ym dap, tang ban tah shñiuh. Ngam treh kiwei kum phniang. Kwah kum phniang saw mar u khñia. Un da dem bha, un da leh bha. Ym donkam, ym donkam snap, shu leh bha slup. Slup. Shuwa ban kylla ba mut kata. Bam katba mon, im katba mon, ïaid katba mon, katba dang don ki paralok, hai hai. Kmen enjoy, ynda la ïakhlad bad ki paralok, ym kwah leit ïing. Lynga ka pisa ka mynsiem. Ynda thiah, thiah da lyndang ruh em, kynriang ruh em, ka mon ruh em, ka diang ruh em, pynlup ruh em, ym ïoh thiah. Namar ka daw ka dei ka jingbymkhuid ka dohnud. Ka jingbymhun ka dohnud. Phi tip ha ka sngi kaba nga kylla ba mut. Nga ju kren ïa kane bad ngan ïa kren ïa phi ong pastor nga la ngiah ïa kata. Nga kren beit namar ba nga ainguh ïa U Blei ba U Blei u pynkylla. Ha ka sngi kaba nga kylla ba mut, nga ong Trai map ïa ki pop jong nga. Nga ïohi ba ki hap ki da ki pop na ka jingim. Kham koit. Nga Trai, phin mad da kiwei, phin ym mad kaba mad ma nga. Nga ïohi da ki pop kiba song kat ka doh 1 kilo kilo plastik ïong beit shar. Naduh khlieh haduh kjat. Song ki da ka pop, haduh ñiumar haduh song beit ym lah peit la khia ka da ka pop. Blei pynpaw ïa nga ong kine ki dei ki pop kiba me la leh. Ainguh ïa U Trai ngam pat da dei ba nga la ngam palat, ba nga la ïaid pyrthei. Tang 3 snem nga ïaid bad ka pyrthei. Nga nang ong, lada nga ainguh palat ha ka sngi kaba nga la kylla ba mut nga nang ïathuh ïa ki paralok nga sngewnguh palat ïa U Blei. Lada jin nga ïaid kumba tang ha ki 7 8 snem ruh, katno sien nga mih na jingbyndi ne nga mih shuh ruh ym tip shano. Kat kata ka jingim kaba jot, kaba pait, kaba phra. Kat kata ka jingim kaba leh khla. Kumba nga ju ong ki ju ong ba ym ïohi ïa nga. Ita ïa u rit kumba nga ju ïathuh ïa phi. I don ha kynjang ïing jong i ong. Ei, sa da khang bha ka ïing ho. Shuwa ban leit lum, leit trei, leit ktah. Namar don u miew. Kren ïa nga. Ma u sa kat ïing sa leit tuh. Kat kata ka jingim, hynrei ym don jingsuk kawei ka sngi ruh. Ha ka sngi kaba nga kylla ba mut, ba ki hap kita ki pop na ka jingim jong nga. Kata ka dei ka miet sngew kaba nga thiah, kumba nga jong, nga jong ha ka shuki, ha ka sofa kaba rben 6 7 inchi. Jem jai, suk, palei ka mynsiem. Naduh kata ka sngi ym don jingkhuslai. Ta ka daw nga sngaid nga plung kane kane. Haleluya. Ïakynduh ki para shnong para thaw, ki paralok kiba ïa ïaid lang mynshuwa ko. Phi bam aïu kane kane phi sngaid? Nga ong nga bam mana. Haleluya. Kitu man ki sngi ki bam doh, ki bam khlaiñ, ngi tang teng teng ngi bam doh. Hynrei ngi sngaid namar balei? Ba ngi suk ka mynsiem. Katba bam shu tei lut mynta lei nga la pynkylla ka rukom duwai bam ja. Nga ju ong Trai nga ainguh ba ai jingbam, amen. Ngam ong shuh Trai kyrkhu ïa kane ka jingbam ban tei ka met jong nga. Namar katba bam nga sngew ka tei lut. Ta ka daw nga sngew ba nga sngew thait ka khia palat ka met. Ta ka daw nga pynkylla ka rukom duwai bam ja. Nga shu ainguh noh biang. Mynshuwa bam tang shu don bam ka tei lut. Haleluya. Namar kaba ngi ngeit ïa ka ktien bad ba ngi ngeit kaba U Blei u dei u nongpynim bad u wallam ïa ka jingsuk. Amen. Jingsuk kaba shisha kam dei ka jingdon ïa ka jingim kaba phi lah ban leh. Ei ei. Ka jingsuk kaba shisha ka dei lada phi don ïa U Trai ka dohnud. Lada phi la ïasuk bad U Jisu Khrist, ka dei kata. Namar phi la kup noh ïa ka jaiñ kaba thymmai. Amen. Tang ngan ïathuh pynkut. Ha kata ka sngi kaba nga kylla ba mut, nga sngew kumba nga da weng shisha ïa ka jaiñ. Naduh ba nga mih, na nga khih, na ka daw kaba nga thiah, na ka daw ka thiah kaba U Trai u ktah ïa nga, nga khih nangta. Nga sngew ba kane ka jaiñ pyrthei, ka jaiñ ksuid, ka jaiñ bamam, ka sngew ba nga da hap beit blup. Bad nga kup da kawei pat ka jaiñ kaba thymmai. Ym don ba tip bad ym don ba ïohi ïa kata. Tang ma nga marwei nga ïasngewthuh ïa kata. Da phi ngeit ka shu long kumta, da phim ngeit sa ong kumno, phim tip ïa kata. Tang ma nga ba nga sngewthuh ka don ka jaiñ. Nga ïaid na ka dang lynti nga leit ha ïing, ka mynsiem ka lung. Ym long shuh kum uto u briew ba tymmen ba kup ïa ka dei ka pop, ba kup ïa ka dei ka jingim kaba jot, kaba pait, kaba phra. Naduh nangta nga kylla kaba mut ka jingim ka kmen ka suk ka palei. Haleluya. Haleluya. Ka Baibl ka ong suk uta uba sait khuid. Ki jaiñkup ban ïoh ka hok ban wan sha uta u dieng ka jingim. Ba un ïoh wan sha u Jisu. Amen. Nangne ngi ngin sa leit sha la ka jong ka jaka, sha la ka jong ka ïing, sha la ka jong ka ri. Kane kaba ngi shong ngi sah mynta ka dei tang ka jaka bylla shipor. Ka dei tang ka jaka kaba ngi wan ban exercise, ban trei ïa kaei kaba U Blei u kwah ïa nga ïa phi ba ngin leh. Ka jaka shongneh, ong u Paul, ka dei hapdeng. Ba ngin sa ïoh ban leit sha uta u dieng ka jingim. Amen. Uei une u dieng ka jingim? Une u dieng ka jingim kren ïa u Jisu Khrist. Namar u ong, nga nga long u dieng sawaiñ uba shisha. Blei jong ngi u khot ïa nga ïa phi, un sa khot ïa nga bad ïa phi ha ka jaka kaba U Blei u la khreh na bynta jong nga jong phi. Amen. Suk uta u briew, kata ka briew kaba la sait khuid ïa la ka jingim da ka snam ka jong U Trai, da kaba pynkhuid, da kaba ïehnoh noh ïa ka pop baroh, da kaba im thymmai. Phi long ki jingthaw kiba thymmai ki jong U Blei. To ngan pule ïa phi kawei ka ktien na ka ktien ka jong U Trai, na ka gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 22, ka dei ka ktien jong U Blei kaba ong kumne. Ka lynnong kaba 22, ka dkhot kaba 12, kaba ong kumne. To ngan pule na dkhot kaba 11. Haba uta u syiem u la wan shapoh te ban jngoh ïa kiba shong bam, u la ïohi hangta ïa uwei, ïa u briew u bym shym la kup ïa ka jaiñ khawai shongkurim. Bad u la ong ha u, ko lok, kumno me la wan hapoh hangne khlem ka jaiñ jingkhawai shongkurim? U te um nang ong shi kyntien ruh. Ynda kumta uta u syiem u la ong ha kita ki shakri, to khum ïa u bad kti bad kjat, to rah noh, to bret ruh ïa u sha kaba dum kaba kham jngai. Hangta un long kaba lynñiar bad kum dait bniat. Amen. Kane ka dei ka ktien ka jong U Trai. Kane ka dei ka ktien ka jong U Blei. Ba ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ha kane ka por kaba U Jisu u ai kane ka parshi shaphang kane ka jingkhawai shongkurim. Amen. Shaphang kane ka jingkhawai shongkurim. Bad ong ka Baibl ba u la phah ïa ki shakri ki jong u. U la phah ïa ki shakri ki jong u ban leit khot ïa ki briew, ban leit ban ïalap ïa ki briew ban wan sha kane ka jingkhawai kaba la pynkhreh da u syiem. Nga kwah phin sngap ha, ka long ka jingkyrkhu ïa phi. Bad ban pynlyngkot ïa kane ka jingïathuhkhana hangne. U ong ba u la phah ïa kine ki briew kiba nyngkong, kita ki kren ïa ka Old Testament, kren ïa ki shakri, ïa ki prophet, ïa ki nongïathuhlypa ïa ka jong U Blei jong ka Old Testament, ban ïalap ïa ki Jiw ïa ka jingkylla kaba mut, ban wan sha kane ka jingkhawai shongkurim. Kren shaphang ka hima ka jong U Blei. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, bad haba u la phah kumta, uwei ruh u khlem respond, khlem jubab, khlem pynshahshkor ïa kane ka jingkhot. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, bad u la phah biang ïa u jong u shakri bad u jong u khun, kren ïa u Jisu Khrist. Bad hangne ruh ki khlem pdiang. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, hadien kane, une u kynrad u ong ïa une u shakri, mynta to khie leit ha ki dong ki lad, kat shaba shem, kat shaba lap, leit bad khot ïa ki sha kane ka jingkhawai. Khot ïa kiba kynriang, khot ïa kiba dkoh, khot ïa kiba matlah, khot ïa kiba pop, khot ïa kiba jot, ba kin wan ha kane ka jingkhawai sha u kurim, namar la pynkhreh ka bam kaba biang na bynta jong phi. Une u shakri u ong, kynrad, dang don jaka? Une u syiem u ong, ka jaka ka dang kyrhai. To ma ka jaka ka dang bun. Une u shakri u la leit bad u la kohnguh ïa kata, bad u la leit ban khot ïa kita kiba dkoh, kiba matlah, kiba kynriang, kiba jot, kiba poh. Hangne kren ïa ki Jentil. Amen. Ngan ong ïa phi, kaba nyngkong ka gospel ka leit sha ki Jiw. U Blei u focus bad u angnud, u khmih lynti ba ki Jiw kin ïoh ïa ka gospel nyngkong eh. U la phah ïa ki nongïathuhlypa ki jong u Moses bad kiwei kiwei de baroh la phah ban khot sha ka jingkylla kaba mut, ban khot ba kin sumar ïa ka hukum, ïa ka jutang Blei. Ki khlem leh kumta. Ki ïaleh pyrshah beit ïa u Moses bad ïa ki prophet kumta ter ter. Haduh u phah shuh shuh sa ïa u Ïoannis. Bad u Ïoannis ruh u la ïalap ïa ka jingkylla kaba mut. Ki khlem leh kumta. Haduh U Blei u phah ïa u Jisu Khrist u Khun jong u ban wan ban ïalap, ban hikai ïa ki ba kin kylla kaba mut. Ki pynïap syndon ïa u Jisu Khrist ruh. Amen. Ki pynïap syndon. Bad ong ka Baibl, la pynïap ïa u Khun, u phah bad u jied sa ïa ki apostol. Amen. Hadien kata ong ka ktien ka jong U Trai, u ong ïa ki, to khie leit mynta. Ïehnoh noh ïa ki Jiw, ïehnoh noh ïa ki Israel. Leit mynta ki dong ki lad, leit noh mynta sha kiwei pat ki jaitbynriew, sha ki Jentil. Namar ha katu ka por khlem pat ïalap ïa ka gospel ha ki Jentil. Amen. Phi kynmaw na ka gospel jong Mathaios lynnong ba 10. Phin peit na katu ka bynta. La ong to phin leit ban ïalap, hynrei to phi kham leit bad rung ha kata ka kynhun, na kata ki langbrot kiba la jah noh na ka sem Israel. Kren hangne ïa ki Jiw. Kham ïaleit. Hynrei hangne ngi ïohi na kane ka ktien ka jong U Blei, une u syiem uba la pynkhreh kata ka jingkhawai kaba khraw, u la bitar namar u wei wai daw da kumne, u wei wai daw da kumne ban shakri Blei. U wei wai daw. Nga la thied ka masi, nga hap ban leit peit tynjuh. Uwei u ong nga la shongkurim ïa ka briew, nga hap ban don ha ïing ha sem, dang shiphang ka shongkurim, ym pat long leit jingleit. Uwei u ong nga la thied ïa ka lyngkha, nga hap ban leit peit leit tynjuh ïa ka shuwa ba ngan sa siew pisa. Ki khlem respond khyndiat ruh ïa kaei kaba une u nongkhot u khot. Hadien ba une u shakri u wan complain ïa uta u kynrad, u kynrad u syiem hangne kren ïa U Blei. Uta u shakri u ong, kynrad, ym don mano mano ba la shah shkor, ym don mano mano ruh ba la sngap ïa kata kaba me la phah. Namar kata u la wan ban ïathuh u syiem, bad une u syiem u la bitar, u ong, kynnoh ïa ki, ïehnoh noh ïa ki. Leit noh ha ki dong ki lad, leit noh ha ki Jiw, leit noh sha ki Jentil kiba ban ong. Leit ha kita kiba matlah, ha kita kiba dukhoh, ha kita kiba pop, ha kita kiba jot. Leit noh ban ïalap ïa ka gospel sha ki. Bad une u shakri u ong, dang don jaka, kynrad ong kyrhai ka jaka ka dang don. Amen. Bad une u shakri u la leit, Bad u la wallam shibun ïa ki mynsiem. Haleluya. La pyndap ïa kane ka jaka ha kaba la pynkhreh da U Trai. La pyndap, la wan kine kiba pang kiba shitom. La wan kine kiba matlah, kiba dkoh, kiba kynriang. La wan kine kiba pop, ki la wan ban bam ïa kane ka jingbam mynsiem. Haleluya. Ka jingbam, ka jingshisha ka dei ïa ki Jiw ba kin ïoh ban bam ïa ka jingbam kaba bang bha, kaba la pynkhreh da une u syiem. Ki nongshet ki dei da ki angel. Haleluya. Hynrei dei tang na ka daw ka jingbymtreh, bym respond ïa kane ka jingkhot ka jong u, kane ka jingpynim mynta ka la leit noh sha kiwei pat. Te ka daw ngi don ha kane ka jaka ruh namar ka jingbymtreh ka jong ki. Ka jingbymtreh jong ki Jiw, ngi ïoh ïa ka bneng. Ngi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Kumne kumba ngi long ha ka jingshisha ngi dei ki Jentil. Te la pynkylla ïa ki Jiw kiba kynja mynsiem. Amen. Baibl ka ïathuh, hadien ba kine ki Jentil ki la wan ban bam ïa kata ka jingbam syiem, ki la ïa enjoy ban bam. Une u syiem, ngan pynlyngkot, une u syiem u dei U Blei. U leit ban ïaid ha kata ka jaka kaba bam, ba la pynkhreh ïa kata ka bam. Katba um nang ïaid itynnad ha kata ka jaka, ong ka Baibl, u ïohi ïa uwei u briew uba khlem kup ïa ka jaiñ shongkurim. Une u briew uba khlem kup ïa kata ka jaiñ jong ka jingïathoh shongkurim. U Blei u wan ïaid ha kata ka jaka. Katba ki dang shong khrui ha kata ka jaka, U Blei u wan ban ïaid ha kata ka jaka. Bad u peit ïa uwei pa uwei. Baroh ki la ïa kup ïa ka jaiñ ïathoh. Amen. Ki la kup ïa ka jaiñ ka jingïathoh. Ki ïa bam ïa kata ka jingbam syiem ha kata ka jaka. Une u syiem, u trai jong kata ka jingkhawai, u la wan ïaid ha kata ka jaka. U la peit ba don uwei uba khlem kup ïa kata ka jaiñ. Khlem kup ïa kata ka jaiñ jong ka jingïathoh, ka jaiñ jingïathoh shongkurim. Bad uta u syiem u ong, "Hei lok, kyndit! Hei lok, kumno kumne me rung ha kane ka jaka ryngkat kane ka jaiñ? Balei me khlem kup ïa kane ka jaiñ jong ka jingïathoh shongkurim?" Uta u syiem u la ong ïa ki shakri. Mano ki shakri? Angel. Khum ïa u bad kti bad kjat, bret ïa u kham jngai. Yn long kaba lynñiar bad sngi bad miet. Ba ïeit jong U Blei, ngan pynlyngkot ïa ka jingïathuhkhana. Ban ïoh rung ha ka hima ka jong U Blei, phi dei ban don ïa ka jaiñ. Phi dei ban don ïa ka jaiñ Blei. Ïa ka jaiñ ka jingïathoh shongkurim. Lym na kata, phin ym lah ban rung ha ka jingïathoh shongkurim ka jong u khun langbrot jong U Blei. Phi hap ban rung da kane ka jaiñ. Phi hap ban kup da kane ka hok ka jong U Blei. Hap ban kup noh ïa ka hok ka jong U Blei. Ym dei shuh da kane ka jaiñ ka jong phi. Kup ïa ka jaiñ, kup ïa ka hok ka jong U Blei. Ngi don ha kane ka jaka, phi sngewthuh ne em? La phi la kup ne em ïa kane ka jaiñ ka jong ka jingïathoh shongkurim? Amen. Phi sngewthuh ne em? Paralok, phi la kup ne em ïa kane ka jaiñ jong ka jingïathoh shongkurim? Namar shen ngin sa ïathoh bad une U Trai, namar ba ka balang ka dei ka kurim ka jong u. Haleluya. Ne phim pat sngewthuh haduh mynta ruh? Phi dang kup ïa kata ka jinglong jot. Phi dang kup ïa kane ka pop. Phi dang kup ïa kane ka jinglong arsap. Phi dang kup ïa kane ka jingbymman ha ka jingim ka jong phi. Ym don jaka ban ïoh rung Ha ka hima ka jong U Blei ym don jaka da kiwei pat ki jaiñ. Donkam tang ïa ka jaiñ jong ka jingkhawai shongkurim. Amen. Haleluya. Donkam ïa ka jaiñ ka jong une u khun langbrot. Haba une u kynrad uta u shakri u ong, ko lok, kumno me la wan hapoh hangne khlem ka jaiñ ka jingkhawai shongkurim? Ïoh ha kane ka sngi U Blei un ong ïa phi, ko lok, kumno me wan ha kane ka jaka khlem ka jaiñ ka jingïathoh, khlem kane ka jaiñ shongkurim? Ka kren na kane ka jingkhawai kaba khraw ka jong U Trai. Lada phim kup ïa ka jaiñ ka jingïathoh shongkurim, phin ym don jaka. U Blei un sa ong beit, ei lok, me na ei, me wan na ei kumne, balei me khlem kup ïa ka jaiñ ka jingïathoh shongkurim? Khum ïa u bad kti bad kjat, bret ïa u ha ka jngai ba kren ïa ka dujok ding. Ko kiba ïeit ka jong U Blei, ban ïoh rung ha kane ka jingkhawai shongkurim, nyngkong dei ban sngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Haba la ïalap, sngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Wan sha kata ka jingïathoh shongkurim da ka jingkylla kaba mut kaba shisha. Haleluya. Da kaba kylla kaba mut, da kaba shim noh kane ka jaiñ, lait noh kane ka jinglong bymman, lait noh kane ka jingïarsap baroh, lait noh kane ka pop baroh. Kup noh ïa U Jisu Khrist ha ka jingim ka jong phi. Ynda phi kup ïa U Jisu Khrist ha ka jingim jong phi, leit rung ha ka jingkhawai shongkurim. Ym don ba ong ïa phi, khum noh ïa u. Hynrei une u Syiem un smiling ïa phi. Haleluya. Namar ba phi la kup ïa U Jisu Khrist. Amen. Ka Baibl ka ong ka hok jong phi ka long tang kum ka jaiñ kaba bit tngit. Te ka daw ka jaiñ hangne ka kren ïa ka hok ka jong U Trai. Ynda phi pdiang ïa U Trai ka dohnud jong phi, phi kylla kaba mut shisha. Pdiang ïa U Trai, ïehnoh noh kane ka bymman, ïehnoh noh kane ka kam lorni, ïehnoh noh kane ka kam bishni, ïehnoh noh kane ka kam thok ka kam shukor, ïehnoh noh kane ka kam kaba bymman baroh. Slait ïa kano baroh. Ong Jisu, wan ïa ka dohnud jong nga. Nga pdiang ïa me Trai ka dohnud jong nga. Bad ma ngan leh ka mon ka jong U Trai. Ïaid noh ka lynti jong U Blei bad phi kup noh ïa ka hok ka jong U Trai. U Paul u kren ïa ka, ha ka shithi sha u Ephesos ka lynnong kaba 4. Ka dkhot kaba 4 ka kren ba ka ong kumne. Ka dkhot kaba 4, ka lynnong kaba 4, mynba ka dkhot kaba 24 kaba ong kumne. Bad ba phin kup ïa u briew ba thymmai, ïa uba la pynlong ha ka dur U Blei, ha ka hok bad ka jingkhuid ka jingshisha. Amen. Bad da kaba phin kup noh ïa uta u briew uba thymmai. Ei une u briew uba thymmai? Kren ïa ka jingkylla kaba mut kaba shisha kaba ngi pdiang ïa U Trai ka dohnud. Te phi pdiang ïa U Trai ka dohnud jong phi, phi khlem kup shuh ïa uta u briew uba mynnin, u briew jong ka pop. Hynrei phi kup noh ïa u briew uba thymmai. Namar phi la pdiang ïa U Trai ha ka dohnud ka jong phi, phi la long noh u jingthaw ba thymmai. Namar ka Baibl ka ong, lada uwei uwei ruh u don ha U Khrist, u long u jingthaw ba thymmai. Kiei kiei baroh kiba rim, kiba mynnin, ki la duh bad ki la wai noh, bad ha khmih kiei kiei ki la jia long kiba thymmai. Phi long ki khun kiba thymmai ki jong U Trai, namar ba la kha ïa phi ha ka longïing ka jong U Blei. La kha thymmai ïa phi ha ka longïing ka jong U Blei. Amen. Kren da kaba shai. Nga ong ïa phi naduh kaba sdang, wat nym sngewhun ba phi don ha ka balang, ong ba ka balang kan pynim ïa phi. Kata ka long kaba bakla. ban ïoh rung ïa ka jingkhawai shongkurim ka dei ka jingim jong phi marmet bad U Jisu Khrist. Nga ha kane ka jaka nga ïalap ïa ka ktien jong U Blei, nga hikai ïa ka ktien jong U Blei. Hynrei lada phim pdiang bad phim kylla ba mut, ngam lah ban than jubor ïa phi sha ka hima ka jong U Blei. Amen. Haleluia. Ka jinglong kaba arsap, ka jinglong kaba jot, ka jinglong kaba kumne kaba kumtai, U Blei un ym ithuh ïa phi. Wat ym leh dur, wat ym leh mynleh ban shakri Blei. Donkam ïa ka jingkylla kaba shisha. Donkam ban pdiang ïa U Trai ha ka jingim ka jong phi. Lym kumta U Blei um ithuh, phi dei uwei, phi u rangbah, phi u khynnah, phi uba kumno kumno ruh, U Blei um ithuh, u peit ïa ka jaiñkup. Haleluia. Peit ïa ka jaiñkup, la phi la kup ne em ïa U Khrist ha ka jingim ka jong phi. Lada phim pat kup ïa U Jisu Khrist ha ka jingim ka jong phi, U Blei u ong, kum ïa u bad kti bad kjat, bret ïa u ha ka dujok ding, kan long kaba lynñiar bad kaba dait bniat shi junom. Kane ka dei ka ktien ka jong U Trai. Blei kwah ïa phi ba phin kylla kaba mut shisha. Haleluia. Nga kren ïa phi da ka jingshisha, ka long kaba lehnohei lada phi ïa beh ban shakri Blei lada phim kylla ba mut. Haleluia. Haleluia. Ha kane ka jaka kaba ngi shakri U Trai, ngi kwah ba ngin shakri shisha ïa U Blei. Kane ka dei ka ktien kaba khor bha. Ka long kaba lehnohei ïa u briew lane ka briew ban ïa kit, ban ïa bah ïa ka kam ka jong U Blei, ban beh sha ka jingshakri. Hynrei lada khlem pdiang ïa U Jisu Khrist ha ka dohnud, long lehnohei. Lada phim kup ïa U Jisu, lada phim pdiang ïa U Jisu, lada phim kylla kaba mut na kano ka jingbishni, na kano ka jingbymman, na kano ka bam ka dih, na kano ka kren ka bymman baroh, lada phim ïehnoh ïa kano baroh, ka jaka ka long sha ka pung ka ding, ong ka ktien ka jong U Blei. Amen. Ngim dei ban sper ban kren ïa ka jingshisha. Ngim dei ban tyngkai. Namar kine ki dei ki sngi kiba khadduh. Namar kine ki dei ki sngi kiba khadduh. Ngim dei ban sngew shngaiñ. Don bun kiba sngew shngaiñ ha kaba ki don na balang, ha kaba ki don na kano kano ka jaka. Hynrei nga ong ïa phi, lada ngi ngim pdiang ïa U Jisu, lada ngi ngim kylla kaba mut, lada ngim bud ïa ka ktien ka jong U Blei, ym don jaka. Ka bneng ka dei tang kawei. Kumba nga la ong ïa phi, ym don kata ka bneng kaba ar kaba lai. Ïa uto uba kumta, ïa uto uba malu mala, ka dei ka bneng ba nyngkong. Ïa uto uba kumta, ka dei kato. Ïa uto uba leh bha, ka dei kato. Dei tang kawei ka bneng. Tang kawei ka dujok. Ta ka daw ngi donkam ban shakri ïa U Blei da ka jingshisha. Kup noh ïa U Jisu Khrist ha ka jingim ka jong phi. Ko ki paralok, nga kren ruh ïa phi, ki paralok ba phi ïohsngew ïa kane ka jingpynsawa kane ka sngi. Blei u kwah ïa phi kumjuh ba phin kup ïa U Jisu Khrist ha ka jingim ka jong phi. Kylla kaba mut kaba shisha, ïehnoh noh ïa ka bymman baroh. Pdiang ïa U Jisu ha ka jingim ka jong phi. Ka thok ka shukor, ka lamler, ka bishni ka pihuiñ, kaba bishar ïa ki briew, ïehnoh noh ïa kata baroh. Kup ïa U Jisu Khrist ha ka jingim ka jong phi. Phin long ka jingthaw ka jong U Trai. Phin long ki briew ka jong u. Kat ïa kita kiba la pdiang ïa u, la ai bor ban long ki khun ka jong U Blei. Ïoannis lynnong ba nyngkong, dkhot kaba 12 ka ong ïa kata. Kat ïa kiba la pdiang ïa u Khun, la ai bor ïa ki ba kin long ki khun ka jong U Blei. Amen. Blei un kyrkhu ïa phi kane ka sngi ba kane ka ktien ka jong U Blei, U Blei u ïoh ban pynkhiah ïa phi. U Blei u ïoh ban pynem ïa phi. U Blei u ïoh ban thaw thymmai ïa ka jingim jong phi. Kup noh ïa U Jisu Khrist ha ka jingim ka jong phi. Lait noh ïa kane ka jinglong bymman. Law noh ïa kane ka jingarsap. Law noh ïa kane ka jingleh mynleh ïa ka jingim baroh. Bad im ka jingim kaba hok bad kaba shisha bad ban shakri ïa U Trai.